Luar Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabala snacker pang kabak hamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpia. Kamau pan an da ka jingla ban penlim ya ka madan benther ha ka jekhun ya ka final na kinsi zone ha ka enter zone knockout football tournament kala yo banrung sya ka Quincy Centennial Jubilee Championship Cup kaban sasdang na duka laiterik unai wiang ara jarafsan ha madan dom maulum pendeng umyong mairang ha ka jekhun ya ka final ka mau pan an kala laban penlim ya ka madan benther dan laigo lanot ha ka jingi shoot tiebreaker hadin bakila yakait bat kramdon bala bantap gol hamadan. Kumban chupan kan mau ka hima nongklau kum shibenta jong ka jingraki bat ka jingle kemen ya ka jingdap sanspas nam ka hima nadu bala seng ya ka house nam khat sanspa arpsau kala pelong ya ka enter zone knockout football tournament haki pratali ki zone hakaleng ka hima bat ki kenhon ki bala job na kini ki pratali ki zone kin yo banrung shaka Quincy Centennial Jubilee Championship Cup ya ka final jong ka enter zone knockout football tournament kinshi zone kabala long ha ka country utarik urisau ara charapsan hamadan kinshi lawan ban panha perdado usordar ka shnong maulong uba skolantes nongrang ha ka jedon lang ki riurang ba na ka hima bat na ki shnong ba marjan ki kenhun ki bala yorung shaka Quincy Centennial Jubilee Championship Cup hadu menta ki kinthop ya ka mau tikhar sports club na nongklau zone ka maunai sports club na maunai zone ka so tingkhur sports club na light dome zone ka pendeng omyong sports club na mairang zone ka lausit sports club na dongki ingding zone ka laj artet sports club na nongthliu zone ka maupan an sports club na kinchi zone katba na pathar khama zone ondang up ya ka jekhon final na kalian ka chonga nga suai kublei get bok get duang ye kini ki a tuli ki tim get ba poi sia kane ka final sia kane ka thong ba ha kane ka siteng i kala ya khan bang i kerman bakin nang ele bha kini bro a tuli ki tim ken poi sia ka thong ka banjok ka wei na pleng kini ba ka wei ka banjok na pleng kini kin yo ban lek ni khmat ante ya po mairang nagabanta ban sa pelong ya ka champion league hakini ki pratuli ki son bat pratuli ki tim nagabanta ka hima no klau hi baro away ta kum jo ai pu play pi bano kum ki lurong ba i bedong lang ni ki long mi ki long pa ki kun samla ka ba wan ya ka bang support dan wan ban pekai po jong ri ka po nagabanta kani ka jingile kai kum ka hima ba Takwa ban kentiu ya lagi jong ki kun samla ya ka sap ka pong ka baki ki don ba kumno ba ki dangla ban yele kai khamha om tang ha ki hima ba kin kiu hadu syadrong ba ki dangla ban yele kai apo la ka jong ka district bat ha ka state hi baro ko wei so ban ai complaining kong tam e usim jo ki hima nong kla ki mentri bat ki wei pat ki badai ki nok kit kam ki nok penyat haki bidai bat kali ke celebration ki dan sipun ba ki program ki baper ki balala ban pendap bat kum juru ha ka bakin senang pendap haki ni gisni bat ki por ki banawan bagi kerman skam ba kani program ka badai ka football ka bala perlong da ke hima kan long sisa ka we ni kila kilenti ban kentiu ya kasap kapong jong kisamla ha ka dong ka than ka jong hi bat ha ka ni ka hima ka bai ka jong hi ki para samla ka bai ngam dan sibun ki kentin rei kerpang e ki tu ki badan kasap kapong ha ki bidai ba jingil akai football ha ka rin dia kat padang mi kesngi kelanang kiu syapram bat kadai ke kabuk siaru ha ka bana kaliang jong ka sorkar jala ka jongi ka play ya ki platform ki bopero player na ka banta ban kenti ki jingil ka football
mdei tangah ke stage ke jongi henry hakari India hi borok kawai. Namar kata kadao kermen scam bagi kun samla ke jongi kin nak kiu syapang haki bidei ke jingilak kai football batru ba kin long kiban imja ling ba jogi ke jingilak kai football. Kat nungut dapteng jongki samla ke bahapo jogi district ke jongi kibala ban represent ya ke state ke jongi sabar na la ke jong ke jela. Bat lang ni na ke district ke jongi kat ku ke jingtep ke jonga kidan tang iway bat arngut lesi kibla yo ekala na ke benta ban mi khmat ya ke state haki rensan ki bopher bat kani ke kabuk siar sisi na ke jingem ke jongpi ba pinsim ya kani kum ko weni kilat kilenti na ke benta ban kentiu ya ke jingile kai sports kaban long ke jing mentoy ya pi ki kun samla nang ta kan long ru na ke benta ke jing mentoy ya kari bat ke jaj benri ke states bat ya kari India hi baro away kebre sibu ni kipat ba ki balawani simenta banwan pitkai haga ni ke por ke bomenta ke badi ke semi final kawai ni ki team kan long job bat ke baram ru kam lele na marki platform bat ki wai pat ki tournament kinang buon ban mi kemen scam bakani ke tournament ka ban mi khmat lingba jong kani ka zone kenshi ka weni ki team ko bajok nang ni kemen scam bakan long ko weni ki team ka ba khlan bor na peden ki pratli ki zone ki ba po jong ka hima nong kla. Pin real squad ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi căn pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi khardop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kamju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep tu da yakan mau kendit ho lapan mi da kapate CTV na ka benta ka jingman toy upat ba